ngai kublei pi barok ki paralok ki bi ge junga ha tra he ni ge sngi ki bomata ngasngo kumen chkade e ha ba habanga yo ban wan shapi ban kren ne ge tin ge jong blei namar ba data ge tin ge jong blei ke bala ban hikai ngai pi ke bala ban yalam ngai pi shiga jing chisha da snap ha ge khubor ge jong blei de ban sha skor ba namar ba ngisngo thu ngi im ha gi sngi gi phadu gi de gi sngi ha ka ba ngidon kam shisha ban penbeit bahai la ga jong jing im ngidon kam sha ban sngo thu ila ga jong jing im hatu ngila pdiang ne em yo tra ni ga jim ga jangap ga jong pi hatu la don ne em ga klimat ka bangi ngi yo sngo ye ga jing khot ga jong ble shi ga jing kala ka bomut bat ban pdiang yo khon jong u just stress ngidon kam ba de check man yit bahai le di yo le sing is sngo biang tang namar bangila man pendep ye kam gi jam ye program ha ka balang ka bangidon yo le sing ngi pen pau shabar bangi biang renga kwa ban ongi pi ki prok bijinga nginom yenga khmat jongle de jingle jingi namar bala pen im yenga pi de jinga e onga ktin ge jongle ipsos nong bar la pen im yenga pi de jinga e la ringi pdiang ye kata ge jinga e ge de ge jing ge de ge give ha ka bangidon kam man shupdiang ye kata ge de u just stress ngakwa ba pinda ngap bahai ni khobor ge jongle habanga puli ni ge ktin ge jongle ngas ngoma badon uwei ubri upoi dujok ongga ktin ke joblei uta udei ruspa ulasros upoi shaka jakamo shaka beneng bat uni ruspa upoi dujok ongga ktin ke joblei ngangit ba omdei namar ba uruspa upoi dujok omdei namar ba u impoho pahai upoi dujok kadau kolong ba upoi dujok kolong ba namar ba umtre ban kala ke bomut umtre ban kala ke bomut uong yo Abraham nadujok udon ong khilek ong jegi parang ge janga baki kin kala ka bomot namar ba usngo thu ilade ba umpat kala ka bomot bat udon hadujok ong khtin ge jong blei ko umro umyo ke umyo kadon ge jingkordit ong khtin ge jumlei kadon ge jingkordit ge gospel lukas kel nong ba khan riu gut khot ba khat khandai ter phila ban puli ge dik banta da puli bahaya ka khana wa phila ban sngo tho ba ban yo I ba u new ruspa upo shisha dujok bat ga jingkordit ka ba sher khai ka ba hado kata ka ba umla shu banle udon pedeng ga jing babe sa namar ba ukhlem umtre ban kala ka bumut umtre ban pediang yo blai umtre ban ya lenti ga jong blai bat ngi yo ba upoi shikadujok bat ka jing babe ka ba khrau ka ba hado kata ga jing ngoma ga jing kordit ga jing daj bniat hadujok ukwa umru umyo uong yo Abraham pha yo Lazarus bun ai bun shuwi de ga khti jung tang ban shuwi de ga khti ukwa ya ta go man re umyo ong ga khtin ga jomble namar ba umla man ya nabneng shidujok kat khot ka ba ar phasan tiu Abraham ulei tho a khon to kan mau ba mami kat ba medang im meleyo pediang ye ki ba baha ki jongme kumju ru Lazarus ye ki basni hanre menta hangni ya ula pentingen ya me lepen kordit udana pedang ke jing kordit ong ka tin ka jomle nalor kini baro ru putet labu schem ya ka kharai ka bakrau hapdeng jongi bat jongpi bakumta kita ki bakwa manle shishliang nangni shapi kimla lamni kita kiban nangtu kimla wan shishliang shangi ong kaktin ka chomble ka jing ngoma ka jing kordit hangni kamde banga shupenting ye phi ki prop jingan re karang don ka por ringai phi bangin phai shoble karang don ka por bangin kalak bumut bangin eno yunu ka kam ka basni yunu ka pop ka prop jinga ubre umkwa bakawero ka mensem kan jot ong kaktin ka chomble ka e ka ba pidon kam manle manta ki prop jinga uble u I phi da ka jing I ble ka jong na mau beli ikatna katai ke perthai kat baula IT no elau khon bala khama roi ba u banget ha u lada pinget de ga dot ba pi pla de sintur on pen em ye pi ki plok bijinga on pen em ye pi lada pi pla ba u jisu long try u le yap u le mi pan ba pi pla gi pop jong pi khamat jong u kamdon ga ba ba du blei ka khtin ka jong blei ka ong ba nangkong yonis kelong ba nangkong ngut khot khandai la ringi phlai gi pop jingi ulong ba hok bayai ne man ma mat pan khoi no yangai phi ne ga jing bom khoi jongi baro ong ga ktin ga jong blei
Ublay haruk gani gasi ke bomta udang ap yang ai pi bingin wan phai na shu namar kwa ba ka wero ka min sem kan jot no kwa ba ka wero ka min sem kan pois che dujok namari ke dujok la thau khnang tang nam ta u shaitan ban am ta ki angel ge jong ublay ukwa yang ai pi bingin shong hata ga jakai ga ba ulu depan pin khre namar bangilong gi jong la thau yang ai pi ha ga dur jong ki plok bi jinga ki ba page ini ki video menta la da pis ngau thu ba ga gm ga jopi kadang long thli la da pis ngau thu ba ga gm ga jopi mo kampat sngu pen sngu baha yo blei la da pis ngau thu ba pimpat long kita ga jing thau ba thmai namar ba ga khtin ga jumle ko ong ba la do we rudon ha ukre sulong jing thau ba thmai pediang no utra ga ni ga si plab singa khot karpan ye ga kerteng jong just quest khot no just quest ga ni ga si phai no shu just quest kujimun oban eno yaganu no kam sniu ka kam boman ka pop ka blob singa phai no shu just quest ga ni ga singi de ga jingkala ka mut pediang no utrai ha ga do nun ga chobi khot karpan ye ga kerteng jong unamar ga khtin ga jumle ko ong ba ha ga khlimat ga bangiyo sngo bat ngi nge ni pediang ye ka ga bangiyo sngo de ha ga ta ga khlimat ba on chen shap yang ai pi do mun siam ko jongle de hata khlimat ken on map igi pop jangan spi on site yang ai pi de ga snam jong ujus quest largi pop jangan spi kin ki saw han on kten jongle kin le kum ka yor what I pin babe sa iklob singa hadu jok han re kadai kapor ka bomenta ka biang e pi be pin khot karpan ni kerteng jong ujus quest kadai kapor ka bomenta ba pin kala ka bomun no wat long kum tu ki tasty ki sangut ki babe ki bakalam pengkre ya ko umpniang hare ki babino hadin bekim yo ban lei rung rengkat bat unong lei kurim bat kitu ki sangut ki testi ki sanut ki bastan ublei ukwa yangai phi gani ki singi bangin phai no shu de danot baro bangin kala kabut bangin pengkre daka bangi pediang ni daka bangi phlai pop jingi daka bangi it ki jingim shu daka bangi khot karpat kerteng jungu ba daka bangi pediang ni nu just ke danot jingi daka bangi kut jimun ando gani ki singi ban bot shisha yu bat bangin pen sngo baha tangi unang ne shaprang klub singa gede ge sngi ga ba ujisu kwa ba pin pleno ela ga jong donut la da piyo sngo we ga jingta ga jong uble ne ka por ka ba manta duai ong atrai na sngo thu ngalong nong pop wan ha ga jim ga jinga nga pediang mi kum tra kum sem nga ngej mele yap nam ta jinga ban bal la pen mi pat ime ga singa balai nga phlai gi pop jinga map inga pelong thamai nga pendap inga no mit sem ko jme yalam inga ne shaprang la da pi duai ta ga jing duai nge scam uji su ni ala me pi la da pi duai chisha pilong sincere rahmat jong ble pi wan cha ta ga donut ga ba shida da ga donut ga ba shisha rahmat jong ble uji su un map e pi uji skres un palaj e pi ni ga pop ro singa wat long kumuni rus pa ubabe henry umla sho ban le e ga jingkordit hadu jong henry long kumulas ros ube im gada gaji im go pen singo bahai ublei ka bale ka mon ga jumlei ube im gada gaji im go ba yai lang ba jong ga jingkala ka bomon ublei u i ji phi khlo singa wan phai no shege hima ga jumlei